dap dak jing kemen sa isin ban ke por mentang yo ban ya kren bat pi lang ban ke Khubor step jong ne ke sngi aingo you blay ne ke por nge dan ben ki kon ni ne lek jing lek ak ne ke sngi but aingo you blay ba utrai di ba utrai shau di utrai ba dap dak jing it dak jing snai ba dap shisha dak jing ai ke jim ke jongi ya ka bang yo pa ne ke sngi sa isin pat ya ka bang yo ban penon kam ya ka but kam tam kani ke sngi ke bo blay la bo bangin ya pendan buram you try but ya ka bangin shakri ya aingo you blay kani ke por ka menta ya ka ba ngio pat ban ya kren bat pi sa isin la man ke Khubor step ban ngai kublay fi we baro hagani ke por hagar tengu Jesus Christ but hagani ke sngi ka ba nong fi ba phim de ban khuslai u jisu ong ye kata wat ki khuslai na ka download jong pi lam ni wat shepting ga I bon ma ki ba khuslai ki ba shepting ki ba don ya ka jingsos era ga men sim re ka ba nong fi wat nong khuslai da ke baro namaru try am utip khamba ya pi ban ya ka ba pi tip yela de tading tau try ulaka ya pi na do ka kpo jong imei ke babel ka ong ya kata namar ngalakit ya pi na do belapun ban na do ka kpo ngalak ba ya pi tuang namar bangalakit ngalaba ya pi kum taro ngan pelat ya pi ngalapelong ya pi bukum tangan pelat ya pi wong try tading tau ong ado ke jinglong temen na do pu nyoli ngan kit ngan ba ya pi kat kata ka jingkular ublay sin bula kren sin bula kular kada yengi tang ban ngeit vi pangon pen khia phi sitom udai ma o ban pelat ya ta ke sitom baro na ke jim ke jong phi don ke jingket ke khia ma o un pen sting maka dai tang kata ke ai bu try la le nam ta jong pm katai ka labyang nam ta ke jim ke jongi ke ai ke bangi dei ban le ka long bangin chu pediang bet ke ai bangi dei ban le ka long bet tang ban sungat tang kata labyang banganget bu try udan ke jaka but unle rugi kamba na ka banta ka jim ke jongpi uni try wale ki kamba la ka bam ka di ki jing le ha ka jim bo de try what ya ka jing yap ru oh ula ban job ken bading tam dan ka no ka bor ni ka pratem dan ka no ya ka bo try umla ban nga ingo you try sha bangi snap ka ktin ka jongu bangi pule ka ktin ka jongu ni I shai ki kamba ki jong try na do basdang mga kwa ba nang ipi ka ni ka sngi ka momenta pidan haga download ke jong blay what ye get khotmet ke jong pila tho aga kitab ke jong utip ye no ke khotmet ke badu no ke khotmet ke bapang baru utip na dong shedong na ka banta jong pi baru ong what ye kinyu kli jong pi ngala nyo what ye kinyu kli utrai utip ban nyo e jong bai kata na ka por ngi tang inyu mat la jong ngim tip utrai utip lot what ye kinyu kli jong iru la wahap ka no mi ka no utip lot na dong shedong kabamut ulong so detail but utip palat na kamanta ka jim ka jungi tading ta ka abanong fi ni ka sngi wanam ka slai na marutrai utip palat epi pading ta upetros sien mo jisu la kulari o hol na len lai sien you jisu baka poy ka por ba jisu padu klib yang lai sien ya upetros badu petros ong try met tip ya ki baro mapuli kistin ke jong blay ru ni ina ka shdi banan kang yanes kal nang ba lai ke ni ke khat ke ba arpol ko ang to ru try utip ye ke baro tading ta utip lut ma una dong shadong ka kamram ka jungi ke dei tang ka wai bangin tip bagata ka long bangin shakri u ngintip ban shakri u tra ngintip ban it u ngintip ban penon buram u bat ka dei kita ia ka ba utrai ula le ba plat yangi ia ban tip ia kata don shibun ki bri kim tip ban shakri u blai kim tip bakani ka long ka ba don kam kim tip bakin mani u blai kim tip shisha bakin it u try andring kwa an tip fi ni ka sngi kum ba blai tip ki boro ka benta ka jungi ka dei tang ka ta ka wai bangi hap ban tip makata ka jing tip ka long bangi hap ban shakri u blai kadan ko ga dekat mo na ka kting ka jong blai ni ka por nga kwa ba ya azaraya in puli ka dekat na ka extras ka nang ba arfulai ka dekat ba arfsan azaraya ka omno kting ka jong blai wow ka kting ka jong blai ka ong ni ka ta pin shakri u try bo blai jong pi shakri u try u blai jong pi te un kar khu yu pu jong pi ba de ka ka jong pi ba un shim na ru e ke jingpang na padeng jong fi aba bi shakri u blai de shisha un kar khu yu pu ba de ka ka bam ka di un kar khu ki jingdan kam ke jong pi onda kir khu ba un shim na ru e ke jingpang na padeng jong pi kata ga dei ka ba utrai kwa ingi bangingen le utrai kwa ingi bangingen le dai ni ka por nga kwa bi Isaac in puli na ka sam ka ba life nyo ka de khot ka ba sao ka ong na Isaac But it's so high in the house, I have big
Amen. Ting je blij on de pinsel bahaya la di hau try. The pinsel bahaya la di. Kamot kai ke ba pinsel bahaya engi ka de kata. Abang pinsel bahaya ban shakri ban yado you try. Ka babel ka kren ka tau ong ngan ai. Ya ka jing kwa ka download ka jong pi. Dan ni ka por nga kwa abang ba iban in pulina o Matthias kan nong ban riu de lai pulai. Tu wat choi ya ka hima jong blay. Ba ya ka hok jong u. Ba ki kai baro ton sa ai lang tam pi. Yes. Higini ki AK baro an sa ai lang tam pi. Habang i wat choi ka hima ka jong blay ba ya ka hok ka jong u. Iki AK baro an sa ai lang tam ha ka GM ka jong ita. Ding ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka momenta. Pi wat chua ya ka hima ka jong blay. Pi wat choi u blay ning kong. Wat chua ya ka ta ka GA day ka jong fi ba blay. Wat chua ban penso ba yu troi. Wat chua ban shakri u blay. But ya ka hok ka jong mo pin im shisha kum kita ken ki breu. Ki bala yo pediang ka hok ka jong blay. Te la da fila yo ban shakri u blay fi diang ka hok ka jong blay. Ki ai baro an sa ai lang tam happy. Tading ta wat chua u blay wat chua. Ye ki ai ni pertai bon chua ki breu ki wat chua. Ya ka kam ka jam ki wat you lock ni ki wat ya ka ta ki jing so ba jong ni pertai. Ne ki jing so ba na ka bandai la di. Ka kwa ban ong fi ni ka singi la fi le am ta la mis lot ki baro. Tading ta kwa ban ong fi ni ka sim ta wat chua ka hima ka jong blay. But ya ka hok ka jong. Igini ki AK baro. Ki AK baro on sa ai lang tam de menta on sa ai. On sa ai. Ba on ai lot hero. On ai hilot ya kita ki AK baro ya ka ba PP don kam. Today tanga kwa ban ong fi kani ka sngi kani ka jikai ni ka sngi ka long very simple kani ka jikai ka bangilai ji snow bangange kani ka sngi pi snow biang ya ka bangange ka no long ka jingker ku ya ka jing im ka jong fi. Today tanga da ngeit bu try nang ka ku pi nang ai bor pi bangin nang la ban shakri utrai ka babal ka ong ka taro mo abo polu ong ye kita ki prabangai ki jong ki ba po koren ong ba kin long ki biang scam bat ki banum kin ria no bat ki ba man kerhai man la ka sngi ha ka kam ka jong try da ka ba tip ka ta ka jing try minat kam Shillong leno ai how try bagay kata habangi shakri utrai habangi man kerhai hala ka sngi ha ka kam ka jong ni tip ka ta ka jing 3 minat jong i kam Shillong leno habi shakri utrai kanom long leno ai da lele no utrai ka ku utrai un lebi ki kam ba ka jing jong i ding ta ngai try na ka ku fi no ai bor fi kwa ban duai nam ta jompi ni ka por menta ngin ya duai ni ka por try ni ka por nga ingo i me ko pa ng yo ban ya kran ban kon jome ba duai men ka ku ban slap ban ai bor ban i bi ki kamba ga jome try ban i kon jome ginam khuslai ginam shap ting ke ro ne begin shakri bi me try kin shakri me ho men si ma ga jin sha ba si sha go na try kin shakri me ro ga jin kamen ka duai ga ku men ai ka ji kwa ka donut ka jonki ba try men ai lang tam ru ke baro ya ka baki ki don kam agar tengge jong jisung i duai ngi aingo amen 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 try na ka ku fi una ai bore fi ngin sai shem la shai ki blai shibon amen.